Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok, sa shisien ka pynsngewbha ïa phi baroh kiba wan ha kane ka channel. Te ha kane ka video ngan pyni ïa phi kumba phi ïohi hi ha kane ka jaka nga don hangne ha Hynñiewmer ba pynlong ïa kato ka fishing competition kaba tad namar ka dor tiket kan long tang 500. Te mynta ngin ïa leit peit hangne. Te ha ki paralok rawan kiba ju wan kwah hi ki la ithuh hi ïa kane ka jaka. Kane ka jaka ka don ha Hynñiewmer, West Jaintia Hills. Te mynta ngin leit noh shangto ban leit peit ïa ka por sdang khwai hangte ha ka pung jong i Bah L Dkhar ba la pynjait bad ki paralok. Te ïa sngewbha ïa shah haduh ban da kut kane ka video. Ngan pyni ïa phi, uf, ka jingktieh palat kane ka lynti ïaid. Te ïa shah paralok namar ka ktieh palat kane ka lynti namar ba jur palat u slap. Te ïa shah ngin sa poi hi ha kata ka pung ba pynlong ïa kata ka jingïakop khwai. Ngin ïa peit ka long kumno, ka bun ne kam bun ne ki rawan ba poi ha katei ka sngi. Te tang kata hi phi lah ban peit haduh ban da kut kane ka video, ngan pyni ruh ïa phi haba ïadei bad ka jingsdang ki ïa ka jingdait jong ki dohkha kiba don ha katei ka pung. Te uf, kane ka lynti ka ktieh palat namar ba la bun tylli palat ki kali ba ïaid nangne. Ka lynti ruh ktieh bha. Te ïa shah. Oh, katu lynti. Tu la lait ka ktieh. Kane ka pung ka don beit nangne. Te ki paralok hi kiba peit nga ngeit phi la ithuh bha ïa kane ka jaka. Te ïa kito ki bym pat tip ruh sngewbha ban ïa shah haduh ban da kut kane ka video ngan pyni ïa phi. Hangto ka don ka pung. Peit mynta ym don briew shuh. Ïa shah ma paralok ngan wan peit haduh ban da poi kata ka pung. Shito. Ka pung ka don hangto. Tu kali la don. Tu kali la don ban leit khwai hi. Oh, ka lynti ruh itynnad hi ka lynti tang ba jur slap te ka ktieh malu mala. Tu la poi phi i hi kane ka pung. Ki briew ruh ki bun bha kiba wan shim bynta namar ka dor tiket ka tad bha tang 500 shi rynbiang wei khwai. Te mynta ïa shah sa shiphang ki la sdang hi. Tu da ïa sdang. Namar ba tad tharai. Don hi ba dait. Itu ba pait ki sa waran sa tiar ba ham ïa jan ha jan ki nongkhrui. Ni ba bo sin ju pynwit kita ïa ki nongkhrui. Ki pait ki ran sa tiar. Ya, yu ram le ni ada chola baru. Itu ada nyepang ya ada tahu. Te, te, te. Ïoh thaw, ïoh thaw. Kilo 546 na ka nongpung. Na ka pung number 3. Na ka pung number 3. Kilo 343. Kilo 343, na ka pung number 3. Dei ni khynnah dang rakha he o. Kilo 520. Kilo 520. Na kano pung ne? Hei da pung pang. Na pung ar. Pung number 2. Kilo 625. Kilo 625, na ka pung. Na ka pung wale, pung number 3. Chna da pynlait da mi ko da wi. To ïa u ki dang en jo wi. Oh. Jadi da chis ka kem chi da bi ba indam de. 6 kilo 181. 6 kilo 181. Pung number 3. Dung teli. Dini nung su. Ba yang ni. Nara ben bagi ni ka ma yang ni borang winter you dat. Ma ba ni. Rawun, yu, him kani. Sukong, sukong ya, ya tak mau hai sukong. Ya thap, he, sungguh. Ei, garate na mamar na ya no. Kilo 443. Start ang wow. Kela. Yang ah. Malu mala kata kan kilo 200 ni. Ba buduk ro bachong re tang malu mala ïoh jingkheiñ he. Kaba dang bun kini ku daw thaw.